Naduk baja ketu ke jingjat ulo dum membelaka Shisha ke jing im jonga. Kepat ke donut. Tangba sakawai ngahap ban bela ban psai ke khon. Kamu utai ublay jong pati iit kanya pa ni nga dapat Shisha. Baka kalau Myllung Kaba nusitam haka jing im jingpi. Namar ke jing Shisha kalau Kaba ketang tam handai utai jong kapat. Udai ubatiang tam. Ka Phlim Khasi bathmai bala ai Kyrteng ki Ummat kabala sedang ban peni ha biju cinema hall Shillong kala sedang ha kate ka cinema hall ha kasngi thoding ka khat khandai tarik unai wing uri bhoi news habayo ban Sakhi ya kate ka Phlim ba itanan bar ka badon jingmut ha kini gisngi kabala penia mikino one page ban Sakhi ya ka ulayo ban yakran markhmat bad uba s kharsantiu ubalong u director bad producer jong kate ka Phlim utei urang ba ulakhot bad werlang iki paj ba ban ai ka jingkersan lem kaban long kum kalat ban kantiwi kisap kipong jong kisamla hagi ni gisngi hagi karkhanash na Phlim Khasi layo ru katu katni ki jingkran panshai no tingshop uba kershan khamdei bar kapuran ka badanla nongsit ya ka jingmut bapura bar ka bakit jingmut baha ka jing imbriu bon sin ki jumat jing e bar hakum kata kapor don kam ban long ki bayesha kiweiru kila ai min sim bat panshai khamha shushu ya ka jingmut jong kate ka Phlim nadu basdang hadu bakut hadin bakila deb ban Sakhi yaka bat werlang ru igi pajba ban ai jing kershan khnang bakan long kalat ka lenti shaki babun ki khon samla bakindang mi hakiba kum kite ki kam ak Phlim ki balong shibanta ki lat ai kam ai jam shaki samla hakaba kum kane ka perthai kerdu kam kerdu jam ka nasya adiba es khasintiu di nong tho ini ka khana ini script writer kumjuru badai ini ka Phlim di ini film pen berapanya 8 bit ka dong kit dina nong di ka kum kiri khana di ki Ummat di sutu ba ki Ummat kita arjaj koi Ummat sosi di tingi ya mili Ummat dan sosi bat kada sekoi Ummat ru ka ikemen di teng ikemen ru mili Ummat di kita di khana jani bat hang ning pek khana bakamno ngari khana na ki Ummat sosi kapasai pemi berabot ka kala sa Ummat jo ikemen banda kala pende bi kular ka kemi kular ka ikemi kular kular te haju kapor ni ka ini kapor la don ba ila sangat ni ta sini ni Phlim te hol ka jing respon alhamdulillah ini ma bon patem sa ko be bon yo kidang yeting ne te balai ne te dai ba khatar ni jikmen ni bar ka sir ke ba ne na kham ya don na kham ya bon dengan kerben bala sai ka sini la sini bagi si benangwan kular dengan na try ba kerben do ba kadang kham ya kham bon ju kidang mana ka sana ni to kum kiting shop bagi puran mai ba kersan hendai bagi tong banla nasi ni ba pilation bentang ni Phlim ko bitanat ba nadu basdang do bokot hantam ka role jong di actress ni puran ma te pula bani su ni ka ke jingmut jong kan Kyrteng ka Phlim Ummat mun ayu kapatai nak kalian puran jingmut jong kan ka Phlim ki Ummat nadu sedang di mengkok na isari badai dari Phlim betul ni kejinjia kalau orang ke Ummat tambah kalau kita kejinjia kemana itu Ummat jom beri kau di atas Ummat suksi Ummat jom nadu badan tajam syata masyarakat kita pe bah kuno kelai kita Ummat bagi kita je kan yang ke Ummat Singa lebih kini ke Phlim ki Ummat kadai kue ke Phlim ke ba ai jingtip ni ki pai ba deng ibat ke ke juga akhir juga begitu gimde berlong ki ber ki barai kirki ban gimde berlong kita ki ber ki basngat ke ba jingwan jong jing thala na kapate ini bendang kita ke jing Asia ban ke jingkerman halade la deng idon kata kemod hasim khando nin sayo ya ta Ummat ke ba keman wala deng idon deng ke Ummat ke basusi habas dang berapa khadu ki kedai Ummat cuma cepat. Ni keempat ini soba kita bawa pet yang kedai Phlim.